Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrei ha ki cikarep jhur repso, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stan Leroy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im Nongpo, mar persya ke Bethany Hospital Nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Haka wei ke jingja ka basnosi haka snong dihar haka bagading kalayo banbam klang ya kai jingdon jing em baro jong ka wei ka long yeng ka badai ka yeng jong ikong plenda seliang kat kum ka jing batai jong ini itra yeng ila batai bakane ka jingja kalaja haka por prabaje min haka por bakidang suda bamja kat bakidang mut ban thiano kiloi I bagading kala klang senden nagi benta jong ka kamra shadja bat ka badon bok kalong baklam don pat kanu ka jingja ba mensau lane ka jingja basnosi ya kane ka long yeng hakane ka jingja kane ka long yeng kalamat I ka jingdu nong kapala palat syaka arlak sanpau hajar tengka AA henen kasngi nak deng MDC ka Omsning constituency ikong Magdalene Saukmi Maulong harengkar ka jinge don lang ki dukhot jong ka PDF jong ka Omsning constituency mars nyo jing tip ya kane ka jingja kilalej marmar syaka te ka jaka ban kendu igi trayeng nak benta ban aim sem bat harengkat kilat jingiram sungo namatay MDC tungi badan po produksi Omsning di bawah wanpai wanpni ini ka jing jia jing ka senang jing pulu ni dia yeng te kumta nang kaliang senang pau ke sungo iki madam nang ko nang ka jing wanpai iki baru nang we ke jing ba yomat agi stom ru ki wanpai pau sungo kene ka jing laklai ke jong pi bala det bangja ki la det bangja la litia damar kata seinga da kublai cibun MDC bala api kat ni ke cinyarap ngayang nak banta ka ying de kini ba ro ki jingja ka long ying ke jongki ki dap ka jing sengsi andre ka bakongsan ki ai kublai kat pang MDC bat kini ki seng ki balawan ai jingarap nak banta ka jing kendu jongki kini ki jing to blai ka jing suk nang don kat MDC jongi bat kum juru ya kirang nong yalam jam kasem hi bakin nang yalam nang ne sakmat la daja ka ka khep ka balong kum ne kin nang yarap kin nang the se kita gijing kerku hap deng jong kilong ying long sem ki ya mat ya kini gijing ja ki si kum kanong mi khmat ngawan ban yasmulam hakani kasngi ya kayeng ka jong ikong seliang bal amat ni kan gijing ja ka basosi kayeng ka jong I ha ka bakading klayo ban bam do I kayeng hi jong baro ko wei ti mi ai ngo yu blai ba am shim ladan men simbri wei bala men saw ne ban mat kan ka jing sosi de kong kum kanong mi khmat ngawan ni kan siang I ipin ba de tak badai mo na kale ka jong ngaru tingi kermen mi ai men sim pi mi ai ka jing shingai mo bingi nya do den kala bat pi breu ni le sim ai hi do de kal pi ka sem jong pi ni num do jing kermen ka jing long breu mo buon ke bingi haban mat di tang kata kita kentien lush